Hakatamak tien kablami apok keceka terekam jong kipulit ke Sohra Police Station hapedang keseng kisamna puli Khasi Students Union KSU ki kemie jong ki arngut ki dekat ke KSU South Castles ki belasya kem pat kipulit lalaban sengap bah kadai tang nak daw jong way pulit MPS habas ngap bah katamak tien nak kabau Assistant General Secretary ke KSU Central Body usamla Ruben Najer Ukren lalaban sengautu bakani ka kenhun kabla yok bandrung syapok ke police station naga jingai jingbit ki Manchester ki badan hakakam lalaban sengautu baka jingenia kadai nak daw jong pulit MPS u Ivan Benson Diengdoh nakai kabayo sngau lalaban ong bo Assistant General Secretary ke KSU Central Body ong kadai baki kwa u Ivan Benson Diengdoh bo mi nak Kamra jong ka jingai kren lada pikwa baka jingai kren hapdang ke KSU ki kemi baki pulit kan beteng deban pun mi yuniu he pulit nak Kamra ong samla Ruben Najer yawas DPO ke Sohra uba penhun lang seim laban chupen kan mau ke jinge tingkho ke jong kisang balang bot uni officer MPS u Ivan Benson Diengdoh kamde ke sien ke beningkong bat kumbadon ki video wat habadon ki jinge ki asor Shillong ru ka jumi bet katmak tien hapdang kisang balang bat uni he pulit kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lon ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus F ukhau fortified ukhau 45 henrei ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila banyo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman henrei ba uni ukhau 45 udan jinge dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 ba fikrannya ka jing shisha lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya